Kini ke All India Radio Shillong ke kubor ban puli de iba da honram de. Kini gilong kimat bakong sanjung ke kubor menta ke stem. Penjalan ke Sarkar Meghalaya ke jingkhang dam ha East Khasi Hills haduk arpoi tarik ujil liu. Let jurib Menteri Rangba ke jilla kuandrat ke Sangmai ke East but West Giant Hills District halor ke jinglong jingman ke kelam COVID-19. But anishim benta Menteri Rangba do ke Narendra Modi ke jingelang ke G7 summit. Hashaban paish ki kubor babnya kani kalong kajing pun bena badan kam. Namar kajing nang bon ki break bayo e kajing pang COVID-19. Ki kentu ki nang snap jongi bikin om ken sting but shimi baro ki la jing yada but baro ki balatam 100% senam karta ki baladap ai ketika COVID-19 ke banding kong ki dipin pendap sai ketika ka baar ha ka por ke balabu. Yada ya ladeb dia ki wei da ka babut ikini ki lai tli ki la jing yada. Deng ya ka mas penye jenga iwei na iwei le ko ki kiti bat ka dur khaman. Nakabenta ki jingtip ba jingtha ba yade ba jingpang COVID-19 phone ha national helpline number not iwe r like nda new pra not saw hendrio but iwe not new san lani ha helpline ka Meghalaya kata ha number iwe not pra but iwe not new not mentang ni paish ki bor ki babanya Nakadaw ka jingkiyo ka jingdan ki briyo ki bayo ka jingpang COVID-19 ha ka jalla ka Sarkar ka laray ban penjalani ka jingkhang dam ha East Khasi Hills District haduk arpuway tarik ubanta ubnay. Bat habayade bat kiway pat ki district ka Sarkar ka laay bor ha ki Deputy Commissioner bakin Shimray kat kum ka jinglong jingman ha ki district. Menteri Rangba ka jalla kuandrat ke Sangmau la pentip shikilat pathay kubor bala shimye ka ray ban penjalan biang ka jingkhang dam ha East Khasi Hills District namar ka jinglong jingman ka COVID-19 kam patlong ka ba iktikina lani isngan. Watla kaladan ke jingher ki baya bed ya ke jingpang ki babun ki district ke jella. Ula ongro ba ke jingdan ki bayo ke jingpang kadang ki bat kampat her hadu upur ban lain na ke jingma. Menteri Rangba ula pen pauru ba ke jingkhang dam kalakta shisha ke jing imbat ke kamai ka ji jong ki pat ba kumta ke Sarkar kalarai ban ailat noi ke jingple ya arpo na ke shispa ki dukan badi ki wepat ki mar na lor ki mar bam. Ke jingsha ban play kini ki dukan kan shongru ha ke jingpen bed jong ki Deputy Commissioner. Menteri Rangba ula ongro bala aibor ki DC bikin ompat syaban play kinu-kinu kiyau ladak ka jinglong jingman kampat long ka basyangan. Ula bendrap ru bala sya ya arpo ni kashispa ki kali kamay bikin trikam no hakaleng ki district katkum ka jinglong jingman ha ki district ki jongki. Nakadaw ka jingpur state ka jingpang COVID-19 ha ki wei ki district jong ka jalla Menteri Rangba ka jalla ukondrat ki Sangmau la led sa jawai ban jurib halor ka jinglong jingman ka COVID-19 ha East but West Giant Hills District. Hakini ki kindiat sngi kaladan ka jingkiw ka jingdan ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 kantu bro ka jingdan ki baklat hakini ki district. Hakate ka jinglet jurib lasan ran lang da Menteri Rangba da Menteri ka tanat transport uba senyaw bhalang dhar but Menteri ki kampo yeng uba la ka mendomboy ringkat bat ki he ka tanat ka koit ka kya lembat ki he ka district. Hadian balada penlong iki jingelang bat ki Menteri Rangba ulo ong ba andang penjanai shu ikilat jing sumar bat ki rukom kmi banyak banyarap ya ka jingi kun persya ka kelam COVID-19 hakini ki arteli ki district. Ula bendrap ru ba ka shispa sanpo LPM oxygen plan ha ajawai konsentre kam no hapo kani katayo kat ba ka laispa LPM oxygen plan ha kliriat konsentre kam ha ki shupos ngi banwan. Shushu Menteri Rangba ula banjur ya baro arteli ki bor panya district bakin pentikina bakan omdan ka jing penselam ban ai ki pas baya day bat ki kalikit marrem. Ula bendrap ru baya day ban penlong ki jing IT kai ki nyong nya trok bat ki we ki nong nya kali. Ula kenturu ikatanat ka koit ka khya ban penklan ka jing IT ka namar tangkane kalat ka bala ban yadai ki briu na kane ka khlam. Kajingdan ki bre ki bidangdan ni kajing pang COVID-19 ha India kala her shiki khatway lak arpuwe hajar ndu spa nyu puwengun. Kaladan kajing her da saupun riu hajar arspa pro puwengun ha kajingdan ki nong pang COVID-19 ha kari hakini ki arpusaw kanta baladem. Katkum ka kerwa na katanat ka koit ka kya kari laong baki bayo thamai ka COVID-19 ha India kila dunaya ka shilak ngun ha lasaw sngi linter menta ha ka baki den tang khandai puwe hajar nyu spa arngut ki balayo thamai ka jingpang hakini ki arpusaw kanta baladem. Kajingdan ki balakot nyo na ka COVID-19 kala bateng bantam ya kajingdan ki bayo thamai ha ka shisngi la arp kandai sngi lenter menta. Kajingdan ki briyo ki balakot na ka COVID-19 ha kari kala kiyo menta sa ka khandai pusaw pon khandai lai na ka shispa.
Shpongwat ki brio ki laklat na ka jingpang COVID-19 ha Meghalaya ki arpusaw kanta baladem kabalakinti ka jingdon ki balaklat na kani ka jingpang ha ka jelash ki news pa khat sawngun ka karwa limba ka trat ka koit ka khia ka jella kala pentip baki dan sans pa khat sawngun ki balayo thamai ka COVID-19 pat ka jingdon jongbaro ki badangdon ka jingpang COVID-19 ha ka jella menta ki long 1000 khandai spa khandai pulai ngun kidan ro sans pa arpun ringot ki balakot no ka balakinti ka jingdon jongbaro ki balakot na kani ka jingpang shaki lai pusan lai spark handai pulai ngun na pedeng ki shpongot ki balaklat no nyongot ki dena East Khasi Hills but mar iway na Riboy West Giant Hills but West Karo Hills district hadu minta ka East Khasi Hills district ka dei ka babun tam kinong pang COVID ha ka ba ki don hadu shejar praspa anyu punyongot kinong pang bot sa ka West Karo Hills district dan new spa sa puingun but ka West Giant Hills dan riu spa sa pusawngun ka jingdan jongbaro ki brio ki bala shakta ka jingpang COVID-19 ha Meghalaya ki long sa phui hajar shi spa ngun Kasorkar pedeng hidup minta kaladep ban pha palat arpusan klun ripo lak teli ki dawai tika shaki jella bat ki union territory yakini ki dawai tika ladep ban pha da karukom jong ka jing pha e jong kasorkar pedeng bat kum juru da ka jing shim hi jong ki jella katnat ka kot ka khya ka ri kala pentep ru bahadu minta ka jing pendan kami ki dawai tika kala long palat sau arpusaw hajar arpusaw klur sau pusaw lak teli kentup lang ye ki bahab ban brand Kala bendap ru baki jella bat ki union territory ki dangdon sa palat shiklur khan nyu lak tali ki dawai tika COVID ki bala ban a shikipat pa. Kani ka khubor kawan shpi na ka All India Radio Shillong. Menteri rang ba adu kari Narendra Modi unsai shimbenta ka jingelang jong ka G7 summit menta ka sngi bat la shai ka sngi leng ba ka kor internet. Unong ay kitien katanat ki kambari u arindam bakchi ula ong bakari United Kingdom menta ka long ka kli do jong ka G7 pat kala khot sngu baharu ikari India ringkat bat kari South Korea bat ka South Africa sha ka G7 summit. Kani kandai ka sien ka baar ba Narendra Modi unyadon benta ha ka G7. Kani kadai ka jingprat lenti ban pin ki imbyang ya ka perthei na ka jinglen shop jong ka klam coronavirus pat banang pen khlani ki borya le persha na ka benta ki wei pat ki jat klam ha ki por ki ban sawan ban kintiu ya ka yo ka kon ban ya khon ya ka jingkala ka soin beneng bat ban penne pensa ya ka maryang saudong saukun ban kintiu bat kersha ni ki nongrem bat ka bha ka miat jong ki imlang sa alang ki nong yelam jong kiri kin sapen pau bat pen sngu halor ka jingpen ki imbyang ka jingwan len shop jong ka klam ta ka bapen le jingbot ha kalyang ka kot ka khya pat ka jingkala ka jinglong jingman ka soin beneng Menteri Ketenat ka kuat kekya ka sorkar pedeng u Dr. Harsh Vardhan ula ong bakari India ka yasnok tilang bat kiri ka perthei ka jing kun persha ka jing pang HIV AIDS. Haba ajing keren ka jing ilang ka banyo pusan jong ka United Nations General Assembly halor ka jing edai ka jing pang HIV AIDS. U Dr. Vardhan ula ong bakari India kala IA ka jing sumar anti retroviral shiki palat iwei pansaw million ngun. Ula banjur ru halor ka jingdan kam ban poi shaka thong jong ka jingrat dingkhong ye kani ka jingpang lada pentrei kam ye ka jingkular ban pendu pendam ye ka jingpang 8 ha kishpos nam ban 1 uno menteri ula ajing ro ru ki jingtrei shitam jong kinong trei ka tanat ka kot ka khya kinay khon ba khamat e ki ba IT met bat men sim ha ka jing khon ye ka klam COVID-19 bat penti kinaru ba hakum kani ka por kinong pang HIV kinam do ye ki jing sumar U Dr. Vardhan ula ong baka National AIDS Control Program jongka di India kaya penthamai bat penjana ki rukom trekam jongka bat pai khamat ro shaki bat jinjar bat dan kam e ki jingerap bayadei bat kani ka jingpang Ka sorkar Meghalaya kalapen kre nakabenta ka wat ka balai jongka klam COVID-19 bat kumbalong menta ka jingdan ki bayo ka jingpang COVID-19 hapo ka jella kilanang hiar suki ka sorkar jella kalana pen klan kilat ajing sumar hakitha nong kendong ong menteri ketanat ka kot kya uba el heng hadin ka jingjurep ya kadangar PHC Ula ong ro baki den tang sangut ki bapang COVID hakani ka PHC hakabalai ngut naki kilap kot bat angut ki weipat kidang haban syong pen kerpang hayeng Uba hek ula ong ro baki nong trei ketanat ka kot kya kila haban trish tomba ka jiyo kun persha ekadi ka klam Ula batha ro bakate ya kate ka PHC bakan long ka bapen kre nakabenta ki por ki bansawan khamtam hakawat ka balai jong ka klam COVID-19 kabala banwan hakanugunu ka por Menteri ka kot kya ula penlong ki jingjurep ro ki jingduna ki dawai nakabenta ki khalung khna
ka office jong ka district medical and health officer nongpo hanin kisngi ka lapinlong hi kajing IT ka COVID-19 ha indoor stadium ha nongpo lapinlong ro ikajing IT ka ki healthcare center baper hari bhoi district bon kinong shnong kilawan ban pendep ikajing IT ka pedeng jong kajing khun persha ikajing pangklam COVID-19 kinong shnong kilapin pau ikajing so kamen bakila la banyada yala dira ka ba ay ketika COVID-19 bat kila pensluru ikiwe bakin wan syakmat ban ay ketika namar ditang kani kalat ka banyada ka jing khun persha ya kani ka jing pangklam ka Indigo Airlines kandang peteng ya jing pensangi trikam hakakat Lingsun Shillong Airport du kalau tarik menta ubenai nakadaw ka jing long jing man jong ka klam COVID-19 haka jella bat haka rihi barok kawai katkum katelong kubor nakati ketenan ka Indigo ka syat pentrikam ni ka jing her ki Lingsun man la kasngi na Shillong sa Kolkata Silchar bat Agartala pat asyaban penkut ya ka kubor sa sisin kimat bakongsan Penjalan ke Sarkar Meghalaya ke Jingkhang Dam ha East Khasi Hills haduk arpoi tarik ujeliu. Le jurip Menteri Rangba ke Jelau Konrad Sangmai ke East Bat West Jaintia Hills District halor ke Jinglong Jingman ke kelam COVID-19 bat anishim benta Menteri Rangba du kari Narendra Modi ke Jingelang ke G7 Summit. Pakatungi la poish ke bokut jeng ke kubor ke bawan Shipi na ke All India Radio Shillong.